Kaput katem karwai kasiau kadai kicing im jongno re jongno ha kitu kibriu ki pendon kam hok yaka badru ki penlong yaka kum kadawai ba pen penjat haj badru pen aram yalade wala slemba pimju sngo shu yaka rendang ka pas yang badru yaka sur ka pas ngutanat jong ba Anthony Kongwang ubadai hi na po ka than penusla Hendrei uniu nong ruai ba paunam shem la shong thaj no yalade udang kwa hi ban peteng ban ruai hakinu ginu gi jaka ki ba ula sha khot snupha Haman ba safret kani ka video ki padriu ich ngap jing ruai khasi kilas dang ban sngo khi imbyang hakpor ba ki yo ban snap ya ka jing ruai ka ba wa Anthony ula sei byang kumba pilayo i hapo jong kani ka video marsin sawa ka put ka tem naka kan hon jong iba Anthony ki pajba kila shong shit bat kila shat Kani kala lejia hapo kasnong nong jri hakabaki nong penya jong katai kasnong kila khot snupha ya u hakatamasa ban lek men le snupha Kane kade ka kubor na tentong jing sawa abat ngap iki kubor ki bangin nang penmisu na kapor sya kapor kublai shibun